Ko hynmen ko para bad phi ki khynnah ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi ban long ki nongapira ïa ki jaitbynriew. Ban long ki nongapira ïa ka jaitbynriew, ban long nongapira ïa ki ïing ka sem, ban long nongapira ïa ki khun ki kti, ban long nongapira ïa ki hynmen ki para, ban long nongapira ïa ki marjan marpa, ban long nongapira ïa ki paralok. Ngi dei ban long kiba apira. Kumno ngi lah ban apira? Ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ban long ki nongapira, ngi dei ban husiar bha ïa lade. Ngi dei ban pei sawdong jong ngi. Haba ngi ïohi ba ka don ka jingduna, haba don ka jingsniew ha ngi ne ha ki hynmen ki para, ngi dei ban long kiba teh ïa ka jingim. Ngi dei ban ïarap ban teh ïa ka jingim jong ki. Kumno ngi lah ban ïarap ban teh ïa ka jingim jong ki? Ka dei lyngba ka jingsnem jingrah jingkhraw jong ngi. Ka dei lyngba ka jingkyntu jong ngi. Ngi hap ban pynkyndit bynriew ïa ki briew kiba ïap ha ka pop. Ngi hap ban kyrsiew thiah ïa ki hynmen ki para kiba im lynter ha ki kam sniew. Haba ngi kyrsiew ïa ki briew ba im ha ka pop, ha ki kam sniew, ngi kylla long nongapira ïa ki jaitbynriew. Kaba mut ngi dei ban kren ïa ka jingshisha barabor. Bad ngi dei ban trei shitom na ka bynta ka jingshisha. Ngi hap ban kyntiew ïa ka jingshisha. Ngi hap ban kyntiew burom ïa ka hok ha ka jingim jong ngi. Haba ki briew ki peit ïa ngi, ki dei ban ïohi ïa ka hok ka sot ka treikam ha ngi ki khynnah, ha ngi ki khun samla, ha ngi ki longkmie longkpa. Ki briew ki dei ban ïohi ïa U Jisu hapoh jong ngi. U Jisu u kylla long nongapira na ka bynta jong ngi, ba u la shah ïap ban sei madan ïa kaba bha tam na ngi iwei pa iwei. Bad U Jisu u la ïada ïa ngi, u kylla long nongapira na ka bynta jong ngi, ha kaba ïada ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong u. Bad u dang ïada ïa ngi. U dang ïada ïa ngi man ka khyllipmat. Mynta kaei kaba ngi dei ban leh, da kaba pyrto bud ïa ka nuksa jingim jong U Jisu, ngi ruh ngi dei ban long kiba apira. Phi ki khun shynrang, phi dei ban long ki nongapira ïa ki para kynthei, ïa ki hynmen kynthei jong phi. Phi ki khynnah kynthei, phi dei ban long ki nongapira ïa ki paralok jong phi, ïa ki para jong phi, ïa ki hynmen jong phi, haba phi ïohi ba ki dang tur sha ka jingsniew. Hynrei kaei ka jingma mynta, ïa ki hynmen ki para ki kyrshan lem para ma ki ban leh kam sniew. Ki leh bun ki kam sop sop. Ïa ki khun shynrang ki kyrshan ïa ki para kynthei ne hynmen kynthei ha kaban leh ïa ki kam sniew. Kumjuh ruh ïa ki khynnah kynthei bad ki samla kynthei ki kyrshan ïa ki hynmen ki para jong ki ban leh kam sniew. Wat haba phi ïohi ba ka jingïaid ka ïeng jong ki ka long kaba sniew, ym don ba kyntu ïa ki ba ïa kaba phi leh, ïa ka jingim kaba phi im mynta, kam ïadei bad ka jingkhot jong ka ïing ka sem, jingkhot jong ka kur, jingkhot jong ka balang. Wat haba phi tip ïa ki hynmen jong phi ki ïaid samla bad ki briew kiba sniew, phi kyrshan sop sop ïa ki. Wat haba phi tip uta u briew u long uba sniew. Wat haba phi ki hynmen shynrang phi ïohi ba ki para kynthei jong phi ki leh ki kam sniew, phi sngap jar. Haba ngi sngap jar ha khmat ki kam sniew, ngim shym la kylla long nongapira katkum ka ktien U Trai. Pynban ngi long kiba pynsniew ïa ka kur, ngi kylla long kiba pynsniew ïa ki ïing ki sem, ngi kylla long kiba pynjot ïa ki hynmen ki para. Nongap pira kaba mut kiba ïada, kiba aptap, bad kiba ïai synran ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Katno ngut ki khynnah hapdeng jong phi, phi lah ban lap ban ong, hooid, nga long nongap pira ïa ki jaitbynriew. Hooid, nga long nongap pira ïa ki ïing ki sem. Hooid, nga long nongap pira ïa ki kmie ki kpa. Hooid, nga long nongap pira ïa ki para jong nga, ïa ki hynmen jong nga, ïa ki paralok jong nga. Bun napdeng jong ngi, lada ngi peit bha, ngi kyrshan ïa ki kam sniew. Ka ktien U Blei ka kren shai kdar mynta ka sngi. Haba phi ïohi uno uno u briew, kano kano ka briew ba leh ïa ki kam sniew, lada phi sngap jar, na ka bynta ka jingsngap jar jong phi, U Trai un bishar ïa phi. Sngewthuh bha, kane ka dei ka ktien U Trai. Lada phi ïohi ba ki hynmen ki para jong phi ki leh ki kam sniew, nangta phi sngap jar bad phi kyrshan ïa ki, na ka bynta ka jingsngap jar bad ka jingkyrshan jong phi, U Trai un bishar pynrem ïa phi. Bun sien kane ka dang ka pop. Kane ka long ka pop kaba bun napdeng jong phi phim ju pla ruh ha ki lyngdoh haba phi leit pla pop. Phim ju ong, nga kyrshan ïa ka jingsniew. Hato don ba leit pla? Hato don kiba leit pla, nga la sngap jar haba nga ïohi ïa ki hynmen ki para ki la leh pop? Ka ktien U Blei ka kren shai kdar, ka jingsngap jar ha khmat ki risniew ka long ka pop. Nangta ka ktien U Blei ka ong kumno, haba phi ïohi ïa ki kam sniew jong ki hynmen ki para ne ki para marjan jong phi, ne ki kmie ki kpa jong phi, ïane ki khun ki kti jong phi, ne ki paralok, bad phi sdang ban pyni ïa ki ïa kaba phi leh ka long kaba sniew, ba phi pyrtrei shitom ban pynkyndit bynriew ïa ki, hynrei wat hadien ba phi la dep kren shai ïa ka jingsniew ha ki, kim trei shuh ban kohnguh ïa phi, phi la lait na ka jingpynrem. Kaba mut, ma nga bad ma phi, ngi don ka kamram kaba bynshet da U Trai halor jong ngi, ban pynshai ïa ki briew ba leh sniew. Mano ba dei ban pynshai? Tang ha ngi ki lyngdoh? Tang ki sister? Tang ki nongïalam? Em. Baroh ma ngi, ki ngi kiba long ki khun jong U Blei, ngi don ha ngi ïa kane ka kamram. Kaba mut, haba phi ïohi ki paralok jong phi ki nang leh sniew. Lehse phi tip don ki paralok jong phi ki mlien ïa ki jingdih drug. Lehse phi ïohi ïa ki paralok jong phi ki dih duma. Lehse phi ïohi ïa ki hynmen ki para jong phi ki dih ïa ka kiad jar jar. Lehse phi ïohi ïa ki para klas jong phi ki don jingïadei ba sniew bad uwei paralok, kawei paralok, ba ki ïai ryngkat, bad ki bun sien ki leit sha ki kam sniew. Phi dei ban report kum kane ka kam sha ki nonghikai jong phi, sha ki kmie ki kpa jong phi, sha ki bahalor jong phi. Lada phim lah ban sneng, phi dei ban pass sneng ïa ki da ki bahalor. Lada phim leh kam kum kane, katkum ka ktien U Trai ka ong, na ka bynta ka jingsngap jar bad ka jingkyrshan jong phi, yn sa shah bishar ïa phi. Sngewthuh ne khlem sngewthuh ïa kane ka ktien? La sngewthuh? Bun napdeng jong ngi ki don ka jingma jong namar ba ngi sngap jar. Ngi kyrshan sop sop. Ngi kyrshan jar jar ïa ki jingsniew jong kiwei. Ma ngi ruh lehse ngi leh lang ïa ka jingsniew. Bun sien ki khynnah, ki para khynnah, wat haba phi tip ki kam kaba ki leh ka long kaba sniew, phi ruh phi kyrshan, phi ruh phi leh lang, bad ka ktien U Blei ka ong, ka don ka jingma ïa kum kane ka jinglong. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ngim lah ban sngap jar. Don bun napdeng jong ngi ha kane ka juk mynta ki ong kumno, kam dei ka kam jong nga. This is not my business. Kane kam dei ka kam jong nga ban pynshai ïa ki, ban sneng ïa ki. Hynrei lada phi ong kane kam dei ka business, U Blei u don ka business halor jong phi. Sngewthuh ne em? Lada phi ong kane kam dei ka business, bun sien khynnah ki pynsniew para khynnah. Bun ki khynnah ki pynsniew para khynnah, lehse ki tyrwa kiad, lehse ki tyrwa biri, lehse ki tyrwa khaini, lehse ki tyrwa ïa ka talap, lehse ki tyrwa ïa ki drug, ki tyrwa bun kiei kiei baroh. Don ki para samla ki pynshoi ïa ki para samla ki paralok ban leh ki kam sniew. Kum kine ki kam baroh ka long ka pop. Ka long ka pop ha khmat U Blei. Ka long ka pop kaba ïalam ïa phi jingshah bishar. Lada dei khynnah, phi dei ban sngewthuh mynta lada phim tip, lyngba kane ka ktien, ngam dei ban mlien kum kine ki kam. Kaba mut, shi ïing shi sem kaba mut, phi ïatreilang bad ka kmie ki kpa. Bun ki khynnah kim ju ïatreilang bad ki kmie ki kpa mynta. Bun ki khynnah ki buhrieh na khmat ki kmie ki kpa ki kam sniew jong ki. Ka ïing ka sem kaba mut ngi dei ban long kiba ïatreilang bad u kpa bad ka kmie. Peit kane ka para ka la sdang ban ïaid ïa ka lynti kaba sniew. Peit une u hynmen jong ngi u sdang ban ïaid ïa ki kam sniew. Bad nga ïohi ba u dang die ka drug, u dang die kynja, ngi donkam ban husiar, lym kumta ka ïing ka sem jong ngi kan jot tiaw. Kane ka dei ka kamram jong no? Kamram jong ki khun ryngkat bad ki kmie ki kpa. Lada ngim leh kumne, kumba ong ka ktien U Trai, phin sa pynjot ïa ki jaitbynriew artat. Nongap phira jong ki jaitbynriew ki sdang nangno? Naduh ka ïing ka sem, naduh ka ïing ka sem. Nangta ka ktien U Blei ka ong kumno, haba phi ïohi uwei u para ne hynmen jong phi u leh bymdei, phi leit sneng ïa u. Ka gospel ka ong, phi leit, phi leit, ïakynduh, khot ïa u jar jar, pyni ha u, pyni ha ka, peit khun, peit paralok, peit kane ka jingim jong phi kan sa pynjot ïa phi. Kane ka dei ka rukom ba ngi pynbha ïa ka balang. Kane ka dei ka rukom ngi dei ban kyntiew burom ïa ki hynmen ki para jong ngi. Hynrei duna ba ngi ki khynnah kiba kyntiew burom ïa ki paralok, ki sngap jar. Kim ju sneng. Lehse phi tap ti haba phi ïohi kiwei ki leh ki kam sniew. Very good, very good. Nga te ngam lah ban leh, phi te phi stad ban leh. Nang leh shuh shuh. Kane ruh ka long ka pop. Kane ruh ka long ka pop. Mynta phi dei ban sngewthuh, phi ki khynnah, phi ki khun samla, phi ki longkmie longkpa, jingsngap jar ka long ka pop. Jingsngap jar pyrshah ïa ki pop, pyrshah ïa ki kam sniew, ka long ka pop shyrkhei. Lada phi kwah ban pynbha, kyntu, kyntu, ka gospel u ong, Jisu u ong, lada phi ïohi uwei u leh pop, leit ha u. Lada um sngap, khot arngut ki paralok jong phi, ne pyndip ïa ki nonghikai jong phi. Ba nyngkong, sneng ma phi. Nangta lada kim kohnguh, khot ïa ki nonghikai jong phi. Lada kim kohnguh ïa ki nonghikai ne ki kmie ki kpa, ïalam ïa ki sha ka balang, kaba mut sha ki bahalor. Ong, une u don kane ka jingsniew, kane ka dang ïaid sniew, ka dang leh ki kam sniew. Ïarap ïa ka, ïarap ïa u. Kane ka dei ka rukom ba ngi pynbha ïa ka balang, ngi pynbha ïa ka imlang sahlang, ngi pynbha ïa ka jingim jong ngi. Bad u Jisu u la ong, haba ngi don kane ka mynsiem ban ïarap lem, haba ngi don kane ka mynsiem ban kyrshan lem, Jisu u ong, haba don arngut ne laingut ha ka kyrteng jong nga, hangta nga don hapdeng jong phi. Mano ba lah ban sneng ïa kiba leh sniew? Mano? Mano ba lah ban sneng ïa kiba leh sniew? Kiba don bad u Jisu. Kiba ïeit ïa u Jisu. Kiba burom ïa u Jisu. Kiba burom ïa ka balang. Kiba burom ïa ka Baibl. Kiba burom ïa ka gospel. Kiba im ïa ka gospel. Tang kum kine ki khynnah, kum kine ki samla, ki lah ban sneng ïa kiwei. Na kata ka daw u Jisu u ong, haba phi leit arngut ne laingut ban sneng ban kyntu, hapdeng jong phi ngan sa don. Ym dei ma phi kin pynbha ïa phi. Lada phi don ka Mynsiem U Blei hapoh jong phi, haba phi leit da kata ka jingthmu babha ban ïarap ïa ki kmie ki kpa, ne hynmen ki para, ne ki paralok jong phi, da kata ka Mynsiem babha, Jisu u ong, hapdeng jong phi arngut ngan sa don. Haba phi leh kano kano ka kam babha ban ïarap ïa kiwei, hangta U Jisu un sa don bad phi. Phin ym leit marwei. Lehse bun ki khynnah ki ong, nga khynnah, nga barit, kumno ngan ïarap ïa kiwei? U Jisu u ong, ym dei tang ma phi marwei. Lada phi long ba riewblei, lada phi long ba tieng burom ïa U Blei, ïa U Jisu, mano ba don bad phi haba phi leh sneng ïa ki paralok? U Jisu un sa don. Bad kumno phi lah ban pynbha ïa kiwei? U Jisu u la batai ha ka kam, ha ki shithi jong u Paulus sha ki Rom. Ka jingïeit kam ju pynsniew ïa kiwei. Ka jingïeit kam ju pynsniew ïa kiwei. Ka jingïeit ka ïalam ïa phi sha ka burom. Ka jingïeit ka ïalam ïa phi sha ka jingkhuid. Na kata ka daw u Paulus bakhuid u ong, haba phi leh sneng, phi dei ban don jingïeit. Jingïeit kam ju leh sniew. Hynrei mynta bun ki khynnah ki pyrkhat, haba phi itynnad ïano ïano, hooid kane ka dei ka por phi itynnad. Haba phi itynnad phi pyrkhat ka dei ka jingïeit. Bad na kata ka jingitynnad ka wan ka jingkwah ban leh pop, bad phi pyrkhat kata ka jingkwah ban leh pop ruh ka long jingïeit. Nangta phi leh pop, bad phi sngewthuh pleng, ym don jingïeit hangta. Hynrei don aïu? Tang ka pop. Bun ki khynnah ki ngat ha kane ka jingma. Ki khmat jong phi ki itynnad ïano ïano. Ki khmat ki nang ban itynnad tang ka met jong ngi. Ki khmat ki nang ban itynnad tang ka met para briew. Bad lada ka khmat jong phi ka itynnad ïa ka met jong ki para briew, kam dei jingïeit. Bad lada ym don jingïeit, ka ktien U Blei ka ong, ka ïalam, kata ka jingitynnad kan ïalam pynban ïa phi sha ka pop. Bun ki khynnah ki tip mynta. Phi pyrkhat pleng nga don jingïeit, hynrei phi la sngewthuh suki pa suki, ym dei namar ka jingïeit, hynrei namar ka jingitynnad phi la ngop ha ka pop. Kat kaba ym don jingïeit, kat shaba ym don jingïeit, kan roi ïa ka pop. Lada phim don jingïeit U Khrist hapoh jong phi, phim lah ban ïeit ïa kiwei. Wat lada phi pyrshang ban ïeit, kata ka jingïeit kan kylla jingbrai. Kata ka jingïeit kan kylla jingbrai. Ka jingbrai kan ïalam ïa phi sha ka pop, ka pop ïalam ïa phi sha ka jingïap. Kumba ong u Jakob bakhuid. Bun ki khynnah kynthei bad khynnah shynrang ki ong hana ki don jingïeit, hynrei bun sien phi sngewthuh phi la ngop ha ka pop. Phi la ngop ha ka pop. Phi la sdang da ka jingïeit phi ong, hynrei katto katwai bun ki khynnah kynthei ki jaw ummat. Namar balei? Kam pat don jingïeit hangto. Jingïeit ka ïalam ïa ngi sha ka jingkhuid. Ka jingïeit ka synshar ïa ngi da ka jingïeit burom para ma ngi. Lada ym don jingïeit, ngi leh beiñ ïa kiwei, ngi pynjot ïa kiwei, ngi pynsniew ïa kiwei, ngi kren tad burom ïa kiwei, bad katto katwai ngin ïehnoh ïa ki namar ym don jingïeit. Te mynta U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long ki nongngap phira. Ban long aïu? Ban long nongngap phira ïa ki paralok, nongngap phira ïa ki ïing ka sem, nongngap phira ïa ka jaitbynriew, dap da ka jingïeit U Khrist. Dap da ka jingïeit U Khrist. Duwai ha ka dohnud ka mynsiem jong phi na ka bynta kane ka jingaiei. Duwai ba phin don ka jingïeit ba shisha hapoh jong phi, ba phin dup kynduh kynpham bad pynbha ïa ka jingim jong phi. Namar U Jisu u buh hapoh jong phi ïa ka kamram ban long ki nongap phira ïa ki jaitbynriew.